Kami ngirik All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Pak ka sarkar pedeng ya hendri ki kenhun multidisciplinary shandri tuli ki jela jong kari ban ajing kershan ya katnan bat pentulun ni ki kam ki wede ba COVID-19. Let jurep umentri katnat ka kot ka khya jong ka Meghalaya ya ki jingpin kre ya khun jong ka Southwest Garo Hills ya ka jingwalin shop ka khlam COVID-19 ha ka sin ka balai. Kubur Menteri Sarkar Meghalaya bakta ka khlam COVID-19 ya ka jingya chaprang ka scheme Jal Jeevan Mission ha ka jela. Bat ka jela Meghalaya kadan kamban petngor bat huser ha ya ki jingja julor ki bala banja na ka jing Jerusalem. Ki kubur babnya. Ngan ong dia tu suwa bangin poi ya ki kubur ki babnya ngan aswa ikani ki jingpen bena ka badan kam. Nakada ko jing sapriang jong ka klam jing pang COVID-19 ka All India Radio ka kentu ikinong sngap ba kim day ben pinsenjar ya ka jing yada simlut ikisin jan jing yada baro bat kitu ki beriyo ki bela sapusan snam kartasan neng ki bela debyo ketika COVID-19 ka benungkong kidang kamban sim ya ketika ka ba ar ka por ka bela bo long ki besngan bat ki bela yada da ka ba bo ikini gila tili ki kendon ki besuk ban le kata bandengi ki mas ye jinga iwe para beriyo da armita bat le khut da ka basat ya ki kiti bat ya ka kmat bun sin ki phone number jong ka national helpline ki trikam na kabentaban ai ya ka jing tip ko badan kam ki be de ba ka jing pang COVID-19 bat ka jing lam lenti ki pat ba ki phone number jong ka national helpline ki long iwe ar lai hendai new pranot sound real bat iwe not new sun u phone number ban yo jing rap jong ka jela Meghalaya u de u iwe not pra bat u iwe not new not mentang ye phai sheki ku bor ki babnya ka sarkar pedeng kala pha yan ritli ki kenhun multidisciplinary shekin ritli ki jila jogari nin kasni nakada ko jingki ha ka jingkhen ki bayo thama ye jing pang COVID-19 kabala yo alingba ka kai phat na kini ki ritli ki jila ki bakun thop ye ka Kerala Arunachal Pradesh Tripura Odisha Chhattisgarh bat Manipur katnat ka kot khya jung sarkar India kala ong ba kini ki kinhun kin ai jing kersha ni katnat ban pentelun ni ki jing trikam ban ai jing sumar bat te lakam ye ki jing pang COVID-19 hakari bat ban penya chaprang ye ki rukom trikam ki ban pentron ye kini ka khlam kum kasin jam ban penklan chu ye ki jingile shitam jong ki sarkar jela bat ki bor sanchar jong ki union territory ban te lakam ye ki jing pang COVID-19 ka sarkar India kala pha ye ki kenhun na ka sarkar pedeng na ka por sa ka por bakin le jungo ye ki jila ba ki union territory jongkari palat lai pusau klur kli ki dawai tika la de ban ai se ki nong song snong jongkari India kat hadu menta hapok ka program ITK jongkari kata ka nationwide vaccination drive katna ka ko ki khya jong sarkar India kala ong ba palat sa pulai lak ripo jartli ki dawai tika la dep a sigi pat ba nen kasi ka jingkhen ye jing don gi bela kot ne ka jing pang COVID-19 hakari kala kot sa ka khandai pho point not iwe na ka sispa palat san pukunda hejarnut kinong pang COVID kila kot haki ki arbusa kunta ki bela la ka bela kente ye jingkhen jong ki ba kot baro na ka ni jing pang hakari sa ka arklur khandai pusan lak ngut kat hadu menta hanin kasi kibla yo thamai ki jing pang COVID-19 hakari kila long palat ia ka saupun rio hajarnut ka jingkhen ye ki birang don hapadeng ki jing suma na ki jing pang hari India kalahyar syaka sanlak khandai hajar rio spa lai pinyungut u menteri katna ka koi khya jong ka sarkar Meghalaya u ba el hek rengkat ba ka kunhun jong ki kenren ki lendan na Shillong kila le jungo ye ka Southwest Garo Hills bat kila penlang jingelang ba deputy commissioner rengkat ba ka kunhun na katna ka koi khya jong ka district ha circuit house ampati ning kasi ban kmi bnia iki jinglang jingman ki be de ba ka jing pang COVID-19 ha ka district bat iki jing pin khre ki bala ya chakman banile persha ye ka jing walin shop jong ni ka jing pang ha ka sin ka balai u menteri katna ka koi khya ulali jungo bat jurep ru ye ki rukom ai jing sumar bat ki tiar sumar ki bedan kam ha ampati civil hospital hak ba ulupan pawi ke jing suhun halor ka kedan jing pun kre ka bala le hak ni district
uba hek ula amin si mi ki board 3 kam jong district ha kani ki jingile ke jong ki bani khun persha ya kani ka khlam Menteri Ketenat PHE jong Sarkar Meghalaya uba Renik Tan Tongkhar ula kubur baki jingyang jingman nakadaw ke jingpang COVID-19 kalakta sibun ye ki jing pentrei ye ki kam jong Jal Jeevan Mission Henry ula penti kena baka sarkar kaile kat bala ban penti kena baya barok ki jing yete kular bat ki tenda la penmi ya kapor kebabiang Uli Menteri jong Ketenat Sam Umbam Umdi ula itu baka jingyak seprang jong kani ke skim kabalalong haduk menta kalong arpo nakasispa bat kan telun saprang kamstet no kat haduk kabakut jong newsnam kat haduk menta ke Sarkar Meghalaya kalala ban penpoi kor sapalat silak teli ki rempe yeng bat katong jong ka kalong ban penpoi kor syaki sanlak prap kunda hejar praspa prapu pratli ki yeng kat hakabakut jong usnam ubanwan Kani ke kubur kawan Shapina ke All India Radio Shillong. Menteri Berikmi Ketenat Disaster Management jong Sarkar Meghalaya uba Kermen Shilla ulong ba ke jela ke deban long ke bahusiar bat bapit ngor bha yo don ke jingja julor ki bala banja na ka daw ke jingjur slam. Haba kren mi ginong patai kubur uba Kermen Shilla ulong ba manno snem ke jela ke jumani mat ki jingja tua khando bat jingsle na ka daw ke jingjur slam. Hakini ki arbsa konta bala la ka jing tua khando bat jing chlei kila ja hakibun tli district jong kajala bat ki bakhambun ni kini ki jing ja ki ja ha South Garo Hills district bat hakat han makurwat ka bahab ha South West Khasi Hills district kumbashi hajarmut kibri kila shakta na ka jing jur uslap ha South West Khasi Hills bat kawai ki jing king ding harasnong mau ko phet kala jular ha South Garo Hills bun tli ki yeng kila jular na ka ni ki jing jur slam Kajila Meghalaya kala yo jingken ba samut kibiri kila yap nin kesngi na ki daw ki badan jinge day ba ka jingpang COVID-19 kabla kenti ki jingken jing ki bala yap na kani ki jingpang ha kajila syaka praspa sa kundaingut ka office jong director Ketenat ka kot kya ka pentip leng ba ka jingplat kubor ba ha kajila Meghalaya nin kesngi kila dan sa South Spa prapu samut kibiri ki bala yo thmai ya ka jingpang COVID-19 kabla kenti ki jingken jing kibiri ki bala dan hapdeng kani jingpang syaka 1000 rius pa sanpu arngut lais pa riu sangut kibri kila kot na kani jingpang nin kesni kabala kenti ya jingdon ki bakot na jingpang COVID-19 na jela syaka 1000 nyobu sangut baro Kibor punya district juga East Khasi Hills kila tahu ya ka yo ka bani rap ikinong rap bat ikinong dijur dak ba pinkre ikidukan ha ka jaka peniang kali ke badan hapulu Kabor punya jong ka East Khasi Hills kala shin ni kini sinjam khanang ban yarap ikinong rep ba ikinong dijur kibla syakta ha ka klam COVID-19 khanang ba kinong bu ye kidukan ki jong ki surok laban kedo ba ha ka jing one shop jong ka klam COVID-19 ka kamai kaji ba ka yo ka kot jong ki pat nong rep kelas ni shoba palat nakadaw ba kim simla laban di bat penya yo ki mar rep ki ba kentup ye ki jur Ka Deputy Commissioner jong Riboy District ka kong RM Kurba nin ka singi kalaong ba on penklan isu ya ka jingle ya ka test COVID-19 ha ka district ba ka kentu ya barok ki pat ba bakin ai ya ka jingi trilang khnang banla bante lakam ya ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 hapdeng ka jing yai kiu ha ka jing ken jong ki bayo thmai ya ka jing pang COVID-19 ha ka district ka kong RM Kurba kalai thu ba ka ni ka jing pau ya bun ki bayo ya ka ni ka jing pang kalong hadin balapan klan ya ka jing test COVID-19 ha ka wai pa ka wi snong ka ba hapo Riboy district khnang ba on la ban lap kham kloi ya ka jing pang ha ki nong snong ki bala sakta ha uknyang jing pang COVID-19 Ka National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL kalapin sangi isway ka jinglit sarjamin bansinay ya ka surok Shillong Western Bypass nakadaw ko jing one shop jong ka klam COVID-19 hakasin ka baar ka surok Shillong Western Bypass kan sedang ladu umyam bat ya leng ba ka mauni sedu banyun hapo upu dusam jong ka tanyo mer ha apo Shillong Usembut Menteri Rambak Kajala uba Preston Tunsong ulo ong ba ke NHIDCL kala janpoi ha ka bentak ba khaddu e jong ka jing sarjamin
Kat tu kani ke kubor kelakut, kebelawan sepi na ke All India Radio, Shillong.